Hadin ke jingwan len shop jong ke jipang COVID-19 hakani ke jela ke jong ngiru nalor hakiwe ki benta jong ke ri bat hakeleng jong ke perthai PCN lo wala mi ki kubor ki bedei ba ke jing jong ki babun hapdeng ke jing khun ban khanglat na ke jing sapriang jong ni kunyang jing pang kani ke kubor mata kata yau ka thauhi sakani ke benta hendrei ki betrei ki we pat ki jatkam Hakani kata yau ka kinhon PCN kala pai khamat shaki brio ki ba jakpo da ka ba kamai kali banat bo balet shaw brio na ka ke district shakawai pan hakaji kandu ikikatu ka ningut Nongniah kamai kali ki ba kamai let shaw ba wan bo brio shakani ka nong ba shalong kum na kishnong na ka thandri bhoi na nong ston na mairang bat jowai ki ba bun hinaki ki lapan paw ya ki Jingeh Namar kimla shu ban kit brio kum hakipor ba menshwa Namar ke jing parking jong ka sarkar ban kit tang khandiat ngut banyada na ka jing sapriang ukhyang jing pang coronavirus Kamai de long garpum kamai mda ting long kamai susir mesim inda singan de long dekenya ke jing korro klai ferbun menta kasing tang strip lakut menswa nginang tap bet sisi kalim tu sepongot tenang sim sanfo kamai ro kadang ya hi nomor gibru dang bun kentang sim sispa ngcap nang sangut ya gibru ro dunahi nang ro duna ka trip ro myo hi sibun ta ik pasendaro kichem ningja ban ai bagri Namar ka bai pnang ro ka keu te bonsen ngi samjing ha ngi hap ngi ya tan strip singi bon ngi hap le tan strip singi takata ro teng nang bon ba myo breu hap le phai thli pat sayeng nang ne na chlong saduk chduai ngi hap phai thli Namar ba teng don breu Namar tuna plat pe da piro dang don gripat yo le mentaro te ngimla ban ei hrei ka we ging sem jingi kinong kamai bala dai kalim kamai ru kumut marga government na kaliang ka transport department kitak sebab fer mta kalapan keu tial orngi na kaliang inong bu kali kumut don kamai don kaji ri kitak pede kumut ba ki keu na du mla banjar ka tang bro khaj ki don kame kali bro khaj talak keulut te kumut ngi sem jingi sibun ba ngi na kaliang ki driver bar ngi nong bu kali Kabai kali ba menswa ba ka ba menta sim kumno menswa ngi sim spasan pau te menta ngi sim laispa haba phai pat sa ki nong let nong wan ki badon kam ban wan don kam sa ka ni ka nong ba shalong ki ba bun hi lada kam dai ka kam ka bakir ki bun hi ki kyar ban wan sa shalong hendrai lai no tang ki ka tu ka ni ki bam la kyar shu hendrai lada ki wan ru ka bai kali pan kala rem palan Namar ki hab ban siu arsha banya ka ba ki jusiu hakipur ki balalai kumta kani ka bu Jingeh ya ki ba kamai nya kali ha ka badon ki khab juyo brio ban wan kit shalong bat don pat ki khab ba kem yo brio ban len phai pat shalagi jong ki shnong jong ki hakom kani kapur judan ru ki brio ne ki we pat ki district ki balada ki don kam ban wan chakani ka nong ba shalong tang ban wan sautiar hendrei na ka jing so shepting na ka jing bit uk nyang jing pang COVID-19 ki shu siu no da ka dor di ki Nongniah kali bat ki pha saw yi kita ki mar ki mata jong ki balada ya kut lupa bat ki nong de ban pen poi shaki shnong jong ki di sko kumno ka ba kador ka ba menswa ba ka ba menta ka jing shisha te ka kta hi mo long kham tam mentali te ka jing bala iru kham jinjar ma de long hab per khat lang pat long ki driver ki jinjar hi Namar ba ga ka ban kit spongut ko mensha ki ap kit tang sangun te ki ro da ki shem ka ju kador kala shibuni ki te no sa mang hab mes tu lang tara brio ma ki ro ki babala hi te ngi ro kum ki passenger ka jing moban si ma Namar ka kam ngi hab ban yelet jawan te long Shibut di balik jinglet nang kasi tak kata shibut. Dari tang ban si pada kata te. Ya menta par kila akip citeng gumne te. Shurkam kham suk Namar la kham keloi tang baha ka bai kali pat kala akeu triple mom dari kumswa. Miswa sat len kum sat let snong sat let jawai lasin stia menta pat sonok sudah ban lasin stia. Hab le tang sisin. Mai sin lono. Ngam su ya hab ma bakal kala kham rem palat Hai wala dakat ke sim Jingeh makana ba sim passenger tang we arngut makana ru kalong ka kham sim Jingeh pat kitu ki ba
lek man nak sengi balik bawan ki badan kam man kumta ma badan kam shane shlang tu emna du ni benai march ba sedang lockdown kakamai kaji room don show ti lada kakamai kaji kam don kaji yo jingkot kam don kemud ba kata kain ka ba kata pelat ya ka bai lek bai wan ti wat nalor sa kaji insya Allah dai ba penihir no arsya ti dam da kam don bela ru nyala mendem non ri nalor ka belar kam don saka bai kali ki arsya laisa ti kata hiya bor ko uduk sok kum mangi pai ba no lit wan ha Kimdon kata kajing septieng sepang ni kunyang Jepang COVID-19. Septieng kata ling septieng ba. Nak kata dau hiru ngi persang banbut ke balai jing peta jong sarkar. Kita ki protokol berko gi bagi jubu kendon mo. Tenrei dan nailet ru nailet kumno nomor kum tas ngi wan di wan check up. Te kum ha ka pang ka sitom hi te mlali gi nya kata mo inda iru. Rejing sya tingi jatieng hi te Jepang. Kadon he kajing septieng mo nrei ngi perkhat ya ka tieng ni perkhat ka than. Ngin hap perkhat ka thanam